Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Federation of Khasi and Jaintia People, Nongkhnum Circle, ki la lap ba ka Rural Entrepreneurship Centre kaba don hapoh ka shnong Sohparu, West Khasi Hills District, kam pat treikam satia haduh kine ki sngi. Bad katkum ka jingïathuh jong ki nongïalam ka seng, la ong ba ïa kane ka centre la tei lyngba ka pisa ba la mang na ka North Eastern Council kaba kot 296 lak tyngka. Ki la ïathuh ba wat la ïa ka building la dep ban shna pura, hynrei haduh mynta ka dang sah ïing jah. Halor ka project ba tei ka Rural Entrepreneurship Centre kaba don hapoh Sohparu, kane hapoh ba ban pyntreikam ïa kane ka centre te na ka liang jong DC ruh u la kular u sa shim khia ïa kane ka kam bad sa ban pyntreikam. Ka la kular u nang wad jingtip ban buh dien halor kane ka kam. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh kumjuh ngi nang buh dien ïa kane ka kam haduh ban ïoh ban pyntreikam khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ba bun ki paidbah jong ka paid ka thaiñ. Ka dei ba la pynlong ïa ngi ïa ngi ba ngin wan ban buh ïa ngi jingthoh ha u DC ka long halor kane ka kam ba ngi ïohi ba ka jingpyntrei kane ka building ka la dep naduh u snem 2021. Te ngi ka shu sah kongren ka pyntreikam. Te halor kata ka nongrim na ka liang jong ngi ka seng ka wan ban pynshai halor kane ka bynta. Te na ka liang DC la kular u sa shim khia ïa kane ka kam, sa ai jingtip kham kloi sha ngi ka seng.